Sai sin ni kapor ngai kublai fi wei pui baro ha kerteng ke batiang tam kabadan bor tam ga jong try wa nong pen jing yu Jesus Christ. Hangni kapor ngakwa bani kren ya ga kerteng ga jong ne blai bangi syakri. U blai bangi syakri udan ga kerteng. Udan ya ga ne ga kerteng. Ya ga ba kertin ga jong blai ka batai udan shibon ki kerteng. Kamdai tong ga kerteng re ga ne ga kerteng ga thau ya ga e ga ba u ulong. Ba ga ne ga sngi ngan kren ya ga ne ga kerteng. U Jehovah Shalom. U belai u balong ke jingsep. Pila ban Shem nang no gani ka benta. Hoi, pulai ke tin ke jong belai. Pila ban Shem na ke kitab nong bishar kal nong man rio ke khat war sau ke tin ke jong belai ka ong kum ni. Anda kum tau Gideon ulatay duan hautrai hangta ba ula khat ia ka Jehovah Shalom. Nado kani ke sngi banang dan ha opera jong ki Abizer. Ka Bible ke tu bau deu Gideon ulatay ke takaduan ba ula ai kerteng no sunan ni ke jaka Jehovah Shalom. Balai bau tay ke takaduan balai bu ai kerteng Jehovah Shalom. Ladang ipet ya ke ai ke balaja. Shwai kata kalom. Bagi Israel shisha kila sya leben. Kila sya ban ben. Kisya tu, kisya lute. Dan mano-manoru wala ban yelek persya ya kini kinong tu, ini kinong lute, ini kinong ban ben. Balai ka jakum taruh ke daw kalong lamar bagi Israel kila pai din na ublay. Siya kita ki blay tau. Jong kita kari. Bara bagi sedang man mani blay tau bagi sedang ban syakri kini ki blay. Kai ka baja. Bau blay ula sngosi bau la pa ki Midian. Kaktin ka jong blay ki tu mdai tang ki Midian ki Amalek bat ki kun mingi ki lawan bat ki lawan ban le don bor halor ki Israel. Kaktin jong blay ki tu bah baki wan kai baki ki lale. Habakiwan ki tu iki jingbam ke jongki bat kim shimla no jingbam shu iki Israel lemni ki langbrot lemni ki masi lemni kada habaki ki wan ki shimno iki langbrot iki masi ke jongki ya kita ki kala ke jongki bat ki jingbam ke jongki habaki wan ki tu ki shimlot baru Israel umla ban ang tang shiken tien ru uhaban sengap jar uhaban shupet bet namar bakim dan bor shu hagata kapor kinong shun kiwan kumno ka babal ke tu Kilaiwan kiu kum tau patba kum uput. Ya kihi barki ut jongki omla kenshu. Kilaiwan kum tau patba kum ki put kilaya boy ha kata kari. Bat om tak kata bagi kita ki ut ki jongki ru ki bamla nyau shu. Kamut ki dewan shisha da ka bor ka jongki ki dewan shisha ki de peni. Ya kata ka jing krau ka jongki ha baki Israel ki long tang shitro hakmat uni patba babon. Ba ka Bible ki tu ang ta bo blay ula say. Ya unang itu lupa ngimtip away nong itu lupa ka Bible klim itu andre uladan unang itu lupa uba keren ya ketin ke jong trah kata kapor balai bo blay ukren ka daw kalong bagi kun Israel kila yam bagi linear ho blay namar kata ka jing sung so sat ka jing sung sertok kata ka jing im kim la shu ban shu sngap kila yam bagi kila linear hakmat ke jong blay but habau blay uli sngow ke jing linear ke jong upa uni prophet jong kadkhot ka banyo ka ongkum ni Tiya bagi kun Israel ki lalinyar hau try na kabenta ki Midian. Utray ula pa yu nong itu ula pa hagi kun Israel. Ba ulong ki kumni wang utray ublay juk Israel ngalawan lam no yapi na ka ri Egypt. Ba ngalapan mi no yapi na ka yeng ka jinglong marao. Ba ngalapalat no yapi na ka kti Egypt ba na ka kti baro ki ban ben yapi. Ngalabe ben ru yaki hakmat jong pi. Ba ngalay yapi ru ikari jong ki. Ngalaong de hapi. Ngalong utray ubaw belay jong pi. Pinom shipting iki belay ki amor. Hakari jong ki bapishong. Henry pim shim la shashkor yaga ktien jonga. Kani kadai kabenta ka utray upen kan mau ki kun Israel. Ong day mga bola pelat api bola wan lamno ni pi na kari Egypt. Day mga bola pelat api na ta ying jong jinglong marao. Day mga bola pelat api na ka kti jong kita ki Egypt. Day mga haru bola pelat api na kata ka jing sya ban ben. Utray wang wat la ngalale kata henry pidang pai dien sya kita ki blay tau jong ki amor u blay wang pinom shep ting shu ya kita ki blay tau pin sya skor no ya ka tien ka jonga ong blay onda kum tau angel utray ulawan bo ula shong hapo utau ding sning ha opera u badai u Josh u kon u Abizer u kon jong u Gideon udang shong shok ko ha ka jaka kem umso taga taga por anda pkile yo snow ba utray un sale u angel jong blay ulawan ba uniu angel jong blay wan man kren ha u Gideon ule ayu kata kapor udang syok ka ba ha ka jaka teliat umso ka jing shisha kalong ba omju syok ka ba ha ka jaka ba teliat umso
mar bahaba syok ke bagi haban syok akin jalum habakal kawan bagi yo ban be man penher yo tau staj habaki syok ke ba ne habaki syok kau tading ta u Gideon ule da khong pong syok kau ha kata ka ba yo na maruting mar ki ting ke Israel tang yo balai syok kau ne balai syok jing bang gumta kinwan bakin kini no gumta ke ai ke ba u Gideon ule kata ka jaka ke bari ha ka jaka ke bateliat so hang tau syok kau bagade ke jaka ke bamdei ke jing syaban lek kumta namar kata ke jaka ke ba Midian kin laj ban tharai ne kin la ban mudur ban dan uba syok kau ke jaka teliat so baga ba ke tu hang ta bu angel jong trai lawan bangan penlengkot ikene kalong bo lawan man kerana Gideon ong Gideon ngala jit eme trai la jit eme ya ke menlong tau nong pelaj na ke kti jong Midian kai ke kti jong blai ka ong ne kerkhot ke ba khalar kong angel utrai ulapa bau long utrai udan rengkat bat melong ubreu ubashenrang melong ubreu ubashenrang angel uyo Gideon kum ubreu ubashenrang gamut ubashlur kum lu tau angel uyo Gideon kum ubashlur namar ba kata ka jingle jong ka de jingle khau et na jingle khau put namar ba umnut ban expose le de ma pen le de syakita Midian handreu angel uyo ba udai uba shenrang bat hakane ka por kaladan ka jing kran pedeng Gideon ba unyo angel jong ublay badeng ta ba Gideon wi kran uang ba kumno ublay jengi bala pelat yangi na kita ka khti ka jong ki Egypt abola le kata yangi hendre balai pat ngi sakut sa hakane ka jing long marau hakane ka jing Syaban ben balai ngi sakut sa hakane ka jing sosat jong ka jing im bat hakane ka jing kordit jong kata ka mensim haduk kat ni ngi chalek ben balai ka jakum ni dekat ke bakat sao ke ongom ni utrai ulapet yehu bau ong kilet hakane ka bor jong me bat pelat ye ke Israel na ke kti Midian ngam shim lapa mangaya me uteu lo ong atrai kumno ngan pelat ye ke Israel hakmi ka kur jonga ka baduk tam na Manase bat ngaru ubarit tam na ka yeng ukpa jonga wong kumno ngan let ban pelat kan ngadei ubaduk tam ka kur jonga ka dei ka baduk tam bangadai ubar retam ublei upha ublei ukhat bo ni usngo yalde bo umlong em sngo bo long em tadeng ta bangi pulis isu ik tin ke jong bleng i bahadin nang tau ong man pensisai ke tau ngan ra kita ke jingbam baru tau angel anda habau Gideon wan ra kita ke jingbam ke jong tau angel ulakan tha dau tau ding do maka babel ke tu ang ne ke khot ba arpuai ke ongkom ne anda kum tahu angel utrai lara ya ka tedu jong uding do ubah ga kti jong ula pendai ya kata ka do bahu tau kepu klem tiat tika ding kala mi no na tau mau siang bakala pen ing do ya ka do ba jo ki kepu klem tiat hadien ka tahu angel utrai ula lek no na kmat jong tiba Gideon ula semua tu ba ulang angel utrai Gideon ula ong wa atrai uba ublai namar ngalayu i mar kmat yu angel utrai tu ula ong tolong suk mame worship ting men yap hadin kata ka jing tenju mau Gideon lalu dei na umdeu angel si sha jong ublai wanra ta ka jing ba mud angel udah kentha do ta ka tedu jong tau ding do jong bar ka ding kalami bat kum ta ken kalabam ya kita ki jing bam kita ki jing wanra ge jong Gideon mading tau dai snow thu sha bu angel jong ublai uang ini kintien dekat arfar ka ong tiaba Gideon ulas ngotu bu lalong angel utrai Gideon ulong wa atrai uba ublei namar ngalayu i markmat yau angel utrai ti utrai ulong to long suk mame worship ting men yap to long suk mame worship ting men yap badeng tabu Gideon satay ya kata keduan bau sai kerteng ru ya kata jaka Jehovah Shalom apa deng kijing apa deng kijing ele apa deng kijing Syaban ben apa deng kijing Syak Tombor pleng kadang don kalat kampot kot lat pelang ki Israel. Pelang kampot kot lat. Yang ni ki breu ki jong ublai. Maru ublai udan rengkat. Haba uyo snow ya ke jing yam ya ke jing ut ke jing lanyar ublai umju paidien. Ya kita ki bo ut ki lanyar. Ngas snow kan ke sngi momentaro. Lapidon kata ke jing lang ka mensim ke jong pi. Pi Syabam ke pisa ke jong pi trai kat batrai ru. Umju dap kadon be ke jing Syak lute. Kadon be ke jing Syak shim. Kajak shano phim tip, kalet shano phim tip. Ukon jong pi, udawa man laga snifi kamai ba kamai udawa, kabai drugs. Upan by drugs na pi, upan da ka ba penbor ya pi, da ka ba jubor pihak ban ai. But kidon kibriu, ia ka ba
Pi trai kat ba pi trai ki pan ki to na pi ki le don bor ya kata ka jing trai ke jong pi. Ke Israel ba ki la trai kat no ru. Ki sha shim no kita ki jing bam mi kita ki masi kita ki langbrat ke jong ki kada ke jong ki na ngau dan na peneng jong pi ru agane ka sngi. Pi la sha shim no wat ya ta ka jing suk na ka da anot ke jong pi. Dan jing suk shu namar pi long thli mdani ei ru am pila persang lagi ei jong ni ka protein re ka donut jong pi ka long ka bathli ka donut jong pi ka long ka ba suda pi sngo ko pi don na ka jingdom pi sngo ba ta ka jingem ka jong pi ka long ka jingem ka ba klemdur pi sngo ba pi don ha ka kut lat jong ka jingem ba ding ta kwa ba nong pi la pi yam pi nya la khmat jong blai u blai wan baru i pi ba pi long u shin rang kabamut ni pilong kata ka donut ke jong pi pilong oban not ni pilong kata ka banut ka bala ban job ya kita ki nong shun uble umpet ya pi ka ba pi pilong la pi trot kan no pi duna kan no la de pim dan jing nang jing start uble umpet ya ka ba pi don umpet ya ka ba pi la mar uble u ya ka ba ula snai ka ba pelong ka jing ke jong pi ong pi ba shin rang ka man sim bangangai utrai le ki kamba ni ka sngi ka mamta wat nom sngo ba piwan na kata ka kur ka barit na kata ka kur ka baduk na kata ka longyeng ka barit ublei umpet ya kata ka background ka jong firu ublei upet ya ka ka baula tha u yu ya pi ka ba pi long badeng ta utrai ya kren ba pi ka ni ka sngi sngo u angel jong utrai ukren ya pi ka ni ka sngi baru kren baru ya kren ka kwa ba nong ya pi na ka sngi shi ka sngi ublei ukren ya pi ta da kwa ba nong ya pi wat nom ku slai ka jing im ka jong pi ta da ha ba ublei ukren wat nom su shep tieng ha ba ublei ukren wat ju kan tat ya oro u gideon I kum ba un kan tat no u angel jong ublei re anda ba la sngo thu shi sha ba de angel jong ublei u angel jong ublei u ong u wat shep tieng men am yap nga sngo ba u Jehovah Shalom ublei bangi shakri ong wat nom shep tieng pin am yap wat nom shep tieng pin am yap kanum jaga bas niu ya pi maru niu blay bangi shakri ude blay Jehovah Shalom u blay joga jingsuk baru wa kloy ru angko abno vini ka sngi ba kata ka jing shaluti ka ba krautam ka ba ubreu shaluti ka dei ka ba ula shaluti maru soitan ude nong luti baru wan man luti no ya ta ka buram ka jong blay na ka jing im ka jong pi wan man luti no ya kata ka hok ka jong blay na ka jing im ka jong pi ma ta pilong thli pilong suda pi im ka jing im ka ba klamu blay nga kwa ba no fi ni ka sngi ka ba menta pinom long sho kum ta na do menta ka sngi pediang biang yu jisu ha ka jim ka jong fi pediang yu pala pila do ya kata pediang yu try ka jim ka jong fi une ubreu jong ubleu gideon u pediang yu angel ba de heng tau yu I pleng ya ka bor ba ka buram ka jong ublei pediang yu jisu ka ni ka sngi menta ko munong pen em jong fi un a ya pi ya kata ka jingsuk mo jisu terwai ka ni ka jingsuk ong ka jingsuk ka jonga nga ya pi ka jingsuk ka jonga nga no api om kum ba ka perthai ka ai re nga ai mangai ka ta ka jingsuk api ka kwa ba nong ya pi la pila shaluti ka jingsuk na ka jing im ka jong fi la pila shaluti ka ni ka jing im jong ka jingkemen na ka donut ka jong fi pila shaluti ta ka buram pila shaluti lut ka ka ba pidon la shaluti lut utrai un pendap yang ya pi da ta ka jingsuk ka jong un ai yang ya pi ka jing im ki Israel ki la shatu no utrai ong pinom yap pin im wanom ship ting nga nget dal pring jo fi bi sngo ko slai pim tip la pi yap pin poison no nga kwa nong ya ka ni ka sngi utrai ong ya pi wat ship ting ko kon wat ship ting pin am yap naman nga lawan kanang na beneng shikando ban ai ga ni ka jingsuk ya pi ba pin sngo tu ba pleng dei tang mga usim jo ka jingsuk ba pin sngo tu ba jisu de usim jo ka jingsuk ba dei tang ma ohi bolong uta usim ka jingsuk pediang yu de usim ka jingsuk ka donut ka jong fi ka ni ka sngi pediang ya ong jisu ana ka donut jonga na pediang ya me ban nga nget na do menta ka sngi kata ka jingsuk ka ba palat ka jing champang baro nga so don sibuan na pleng jo fi don ka jingpang anxiety fi don ka jingpang depression fi don ki panic attacks pi sngo ku slai palat pi sngo thli pi sngo ko ban yap no pi sngo ko ban ingkhong no pi sngo ko ban jot no ru try ong wat ship tieng pinom yap nga nge utrai ong e pi ka ni ka sngi ba ka jingsuk ka jonga ka ba palat ka jing champang baro kan ri jai ya ka donut ka jong fi ba ka jingmut ka jong fi how Chris Jisu nga nge utrai pentengen ni pi ka ni ka sngi da ka bor ka jong men sim ba khoi ma nu blai bangi ngi shakri u de blai u nong pentengan no ba kraw u de ru ba ai ka jingsuk u de Jehovah Shalom ngi ne dwai ka ni ka sngi ka ba menta nga nge ka ibu soitan la to na pi u soitan wan om tamu untu ong ka tin jo blai om tamu untu an rei ban penyap ban penjat kum ki midian ki wan
bantu ban penyap ban penjot usoitan uan komju an ublay un restore ya kata ka ba pila syatu ublay un pendapat ublay un ai biang ya kata ka ba fisya luti un ai pi ya ka jing em ka ba bam jikut na do menta ka sngi ya ka jing suk ya ka jing tengan ya ka jing kemen na ka donut ka jong pi ya ka ba phim la ban sngotu hado kat no kalong bang ka ba nong e pi shisha ya ka bo ublay un le pin i ya ka kamba ka jong o pin i ka kamba ka jong ble na do menta ka sngi vin dap da ka jing suk da ka jing kemen ka jong traiวันเชปเตียงเพนอมยับองตรายยิสุลวันขนังนับเป็นขันโดมันไอก็ฮอกเอพีอินเดียด้วยในกระปอร์กับมันตาตรายในกระปอร์กับสงดันชิบวนบะกิมันเซมกิบกอดอร์กิบสงทลีกับจิงเอ็มกับจงกีก็ตรายกันนั้นกันกับจิงทลีกับมันเซมกันนั้นกันกับจิงทลีก็ตรายกับดอนนดกับจงกีกันนั้นกับจิงทลีกับกันราตรายกับจิงมุดกับจงกีกิสงกุมบัมดันเอก็ตรายบาราบกุมตาเบลกวันรู้สักนิกบอร์จิงดมกับบัปนเสียร์กีวันก็ตรายกับตากับ anxiety เบลกับตากับจิงพัง depression กับวันรู้ก็ตรายกับตากับ panic attack กีวันมัน attack อีกนี่กี่คนกี่จังแม่เบลกิมนั่งยอดเทียกินมังยอดเดมกิชูเสียร์กิชูเตียงเบ็ดในตรายกับเทปอะไรกับสงีมาองกี่วัดเชฟเตียงเพนอมยับเพนอมเชฟเตียงองตรายเพนอมยับอุเบลนไอกับจิงสุกกับจงอพีฮาเลลูยากับจิงสุกกับจงตรายกับจิงสุกกับจงตรายกันลองอพีกันในกับสงีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตรายองตัวลองสุกมาเมตัวลองสุกมาเมองตรายตัวลองสุกมาเมแม่น้ำเชฟเตียงแม่น้ำยับลองสุกอุตรายไอกับจิงสุกกับจงhang ni kesini pediang ia utrai pediang ia Yesu haleluya haleluya ka jingsuk ka jong trai ka tu ya pi ni ka por haleluya trai ngai ngo ba ka ni ka jingsuk ka jong ka tu ya ka do not ni kon na do man da ka singi ko trai ki nam sko khus lai sho na do man da ka singi ko trai ki nam shep tieng sho ka jingsuk ka jong me ka wan trai ki nam yap na man mala ai ki ka jing em ka bom jikot ki nam yap sho la no ma ai ki ka jing em ba ki yo kar hai ru ya kan do man da ka singi ablai agar tengge jameu Jisu amen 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 lada pinang nakam ri jing duai pila ban phone na kini number fi ka screen bat kum ju pila man chen ka jakar ngi dan ne do sngi bar do sngi sa jan jo ka tayo ngi dan hang ne ban shakri fi lamba ka ktien bat lamba ka jing duai utrain kar khui fi ngin sai kan do